Iaphi baro sa sisian ka Balang Presbyterian Nongthymmai ka khot bat ka pdiang sngewbha Iaphi baro lingba kani ka YouTube channel sya kani ka program Jingrwai ki Sur Iaroh ka bangi juk pet man na ka sni tho dieng jang ka tayo Henry menta ka janit ka long ka ba kham kyrpang namar ba ka day ka tayo ka ba kyrpang jang ki khun kan thai ka ba baro ka KGP assembly kyrkhu yaka But kum kasi not mi kani kaday kasian ka bakalay ka bangiyo ban rakhe ka women's week ka women's Sunday but ka team ka ba kilabo but pinsyong nang rim ka long na ka kitab Esther ka lanong ka basaw ka dakot ka ba khatn reo ka baong long shlur ban wan ra ki jing kala tingan puli kindiat ikani ka dakot ka baong kum niru kelet yalum lang ye ki jiu baro ki badon hasushan but tu yasha jing it na ka benta jonga But what bam lemne di lai sngi min miet lene min sngi ngaru bat kitay samla jonga nginyay sha jing it kumju bat kumta ngan let chapo shows im ka bamlong kata kum kaan bat ladangan yap ai nginyap di hakani ka jan mi ru ki Jingrwai baro ka bangin ya snap hakani ka por kan long dot ki Jingrwai ki barwai da ki khun kan thai ki jangi The shwa bangin ya chaprang tong nilit lang ho Blei ki Jingrwai. Ko pa jingi bhab na ngi ai ngo eme ko try sa siya na mar ka jing it ka jing snake ka chong me ya ka ba me alam ngi ko try bi bangin ang yo ko try ka ni ka lat ba ka ni ka por ko try ba ka ni clip mat ko try ya ka bagin shakri ya me ha ka ni ka rukom ka pa ngi sngo ko try bi kham tam ya ka bangi yo ka ni ka lat ban rakhe ka ni ka woman speak ka jingi ko pa bi da ka jing it ba ka jing snake ka chong me ko try bi ni duai na mar ka ta ko try ba ka ni ka program ro kan long ko try bi kan jing Kyrkhu ko try ba le se ka jing khot na ka banta ki babun ko try ki khun kan thai ki jangi ba na ka banta jang ngi hi baro ko try bi ki riunget ko try ki badana po jang ka balang ko pa bi shimti ki ni ka por ka blang sa ko try bi na mar ki ni baro ngi pa na ka ten ka jang uji su Presbyterian tam amen Tiga Jingrwai ka baning kong kalong balarwai de ki female voice ka kerteng jang Jingrwai ka ong ngin Iaroh ka bana ka album ngan rwai ngan Iaroh ka bala compose da Mrs. Danalyn RN Doling bala produce tu da Mr. Baladon Bok Kharkamni Joy ban lan sha jing spill bừng in ha đi tăng đã born mình sim ba khu ini ban wan ya ra
kuanlah kasih. Tinganget ke Jingrwai kalong ke besngo tenat bat ke ba amen sim shishayangi ti ke ni ke Jingrwai ke ba arpan kalong na ke jingya sengken thai Balang Presbyterian lum sok klor bala penni ban kin mau ya ke jingdap atpusan snam jong ke Balang bat ke kerting jong ke Jingrwai kalong yala ke Balang ke bala shimna ka album haduk kat ni utrai ulayarap yangi.
parlot sa sian pan bat kani ka jingrai ka balai pan ka long ka jingrai ka balarwai da ki jingeseng kan thai bana ka balang Presbyterian madan ruting ha ka jingrakhe ya ka golden jubilee jong ka balang bat ka kerting jong ka jingrai ka long sngewbha jam umat ka bala shimna ka album tu phai phi tu nang ya ro
shi si do wan pa Te paralog ba e di khandiat shwa bangin ya pet sakani ka jingrai ka bakat do di khandiat ngakwa bangin ya puson khandiat naga ktien ka jong ublei khamtam ha ka ba ya dei bat kani ka team jong ka women's week ka bala pensyong nong rem na ka kitab ka Esther ka lenong ka basaw ka dekhot ka bakat nriu ka boong long shlur banwan ra ya ki jingkala Di habang ipek man lagas nam ka women's week ka jungi bat ka bamenta kada long shisha kata ka women's week ka bangong ka long ka ba pher shisha do kata ka women's week ka bangi ji yo man rakhe shitrahem henry menta usnam ka long ka jingdu ka ba kraw kam tam yangi ki khon kan thai namar ka jingwan jong ka ne ka khlam ka bla pen khi wen ya ka parthai hi baro ka we henry shibentaru Bat bangin yada, yaladi, bat na kabanta kiwe, ngihap ban buram, bat ban kongo ya ka sorkar, kata bandang khang ya ki yeng mani. Henry pat, ngidap da kajing sngongo bat ngi aingo pat ya ublei. Bangim sa akut tang hangta, ban ngidang yo, da kani ka way pat kalat. Karukom ban mani lang bat ban pendan buram ya ublei, ha kani ka tayo ka ba kyrpang, jong ki khon kantay. Dik parlog tingin ya pet khandiat shapang kani ka kitab ayu kani ka kitab Esther kani lani kani ka kitab Esther kani ka kitab ayu laong yangi baya kani ka kitab don ki baong padei u Mordekai u balatho penban ampat shimlalap sabut ka babiang ban ong tikana manu balatho ya kani ka kitab kat kum ka jinglap badang shen laong baya kani ka kitab la tho ha kita ki pedeng jong ka spa snem ka basaw shwa ukris ha ka por basin shar uta upat sha artha zeres u Blei kata ka de ha ki snem lai spa santu khandai hadu lai spa lai pupra bisi ka bamut ha ka por ba ki jiu ki dang long mraw ha po jong u Blei bala tho ya ka ni ka kitab la ong ba ku mengitip ki jiu ki long ki jat ben riu ba sha thambor na kapor sha kapor kat kum kani ka kitab men bala sin shar manaw ya ki da usim parsha kila ha pa unong shun kani ka hima kata ko mangitip ladangi puli kani ka kitab baro unong shun ba ya ki jiu kani kapor udim ta ubriu ubakteng uhaman te henry kumbalong hari Egypt ha ka kani ka kentiru ki jiu ki yo amat ya ka jing pelat ba pela jong ublei lingba kas im Esther bat Mordekai ki bala shim haladehi lakum bakadei ka jingkit khali ka jongki ki ju ki ong ban klet ya kani ei bala namar kata ki nong yalam bariu Blei jongki ki lat ho ya kani ka kitab khanang ban long ka jing ya thu pateng la pateng ya ka jing ya da ka jong ublei ban pen shlur ru Yaki habawan kum kini ki jingma ki bala ban lamru shadu shaka jingyap shushu ban kan mau laong ban kan mau ya kani la thaw ya ka wei kata ka jingrakhe niam ba ki khot kapur ladangi pet ka kitab jong ka Esther ka lenong ka bakhandai ngin pet na do ka khot ka bakhan riu ter ter pinda puli kata ngin pen sakham sngo tho kata ka jingrakhe niam ka ba ki khot kapur Habo ong long shlur ban wan ra ya ki jingkala tongin pet khandiat akini ki kentien habo ong long shlur ka thau ya ka jingken tu ban pin yaw men siem bat pin skem jing mut triang na ka benta kanu badai ban le ban wan ra ka ktien ban hang ni ka thau ya ka jing thmu bat ka thong wan ra kani ka kentien wan ra pat ka thau ya ka jing la kloi jong u la ni ka briu ban don benta la ni ban IT ya la di kum ka atyar ba ka jing kala kan jalong
Dengi poi pat kini jingkala kani kentian jingkala haba ong pat jingkala kamut ka jinglong kaba amdeishu kum kaba julong. Jingkala kamut ka jinglong kaba amdeishu kum kaba julong. Kum ta haba ong haba kwa banwan ra ya ki jingkala don kam banlong kum ka Esther kaba shlur ban IT yaladi na ka benta ki briu ki jongka But they na kajing shlur ka jongka, baki briu ka jongka kila yo amat, ya kata kajing kala na kajing yap sha kajing im. Henry to mentapat ngin pet, ayu kani ka team ka keren yangi, ka ay kajing kot yanga bat yapi la ne ka lingba ka ne ka jing yathu kajing shapang jong ka ne ka Esther, ka ay ka ba ay kajing hikay yangi na ne ka ay ka bangi yo i. Lingba jongka te kabangan wan ra ang ne kalong lai tli kimat ki bakong san kabaning kong kalong ba ngiyo I haka bakawat ya ki bakinja Blei kata kabangi ong haka ketien pareng ong divine guidance banwa de ki bakinja Blei bun sin hi ngimlong kumta habawan ki jingjanjar lani ki jingpang ning kong shwa bun sin hi nginwat de ki we kilat Nishat kelat ban wat shwa yu Blei kata ka julong yangi parabor tat hadu bangim don lat shu ngin sakan mau ban wat yu Blei lan ye ban duai shu Blei kanang ba Blei un peli lat pat yangi kata ka julong hangi parabor henry pat ka e ka bangi yu I ha ka Esther ka sngo thu batang na ka bor la de kanumla henry ka wat ye ki bakin ja Blei ka balong kata ko mangitip ban yasha jing it lang bat ban duwai lai sni lai miet amtang ban pha tang ekiwe henry ngiu iba yala deru bat ki shakri kan thei ki jongka ban yasha jing it lang bat ka bangiyo I badai tang na ka bor ka jong Blei ba ka yo ban let akamat usim la ka dei yaka ba kan yap ru Bat ka point ka baar pat kalong ka bangiyo I haka kalong kanyo kor banwat ya ka jing ya tre lang kumbang ni shat ong habang imut banle kanu ka kam tam haba tre ya ka kam mission kadon kam ban ya tre ya selok lang langi day para kan thei ne para bat kirang ba ne kadon kam ha kanang baka kam uken rat kanya chaprang henry sngo sipat bahateng Don ki basngo pher ban le kum ta na mar ka kerdan jong ki ka ba ki don henry kum bangiyo I pat ha ka ni ka por ka ba menta ngim don por shu ban sngo kum ta kam tam ha ka ni ka khalam langi de kan thei nation rang ka don kam ha bangin tre lang khalam pet khamat shiliang yenu la ni nyu ben yenu na mar ka ni ka khalam kam jet tang yenu henry baret bat bakrau ruspa ne duk kasar lut na prang kumbang ngi baro ngiyo I kata kumjuru kumbang ngiyo I ha ka Esther ha pedeng ka kerdan ka jongka kala longkat hadu ka kets em ben ban kam shim na sngo sarong ban len ne ban le tang marwe henry kam kalet ye ki briu ki jongka lada ka pen em tang ya ladi kan lat henry ngiyo I ya kata ka jinglong jongka ba kaya tre lang bat ya selok bat Mordecai kadang bakakam kanya syaprang dia bang ipit pat hakani ka point ka balai pat ka e ka bang yu I haka kalong ba ka jing start ka badon haka ka jing start ka Esther hangi yu I ru ba kumno ka wat shwa ya ki bakan ja Blei nang ta ka ya selok bat Mordecai bat ki briu ki jongka ko mang yu I ka jing start ba kayo ban kren ru hakamat usim pat ban chop yu na kijing mut ki basniu kijong uhaman kajing start hang ne ba mut ban kran kam thau ya kata ka kerdan jing tip watla ka long ho ot ka badon kam henry kajing start Blei baki yo na mar ki long ki brio ki batip pat ki bashap ting ya Blei ni kan mau ya ka her story ki sangut ki kan thei ha kajing palat e ki jiu na ka ri Egypt ni kan mau kum ka Shipra ka Puwa ka kami Moses ka Miriam pat ka kuns usim paro
ba layathu hangi haka kitab Exodus la dangi pet kalenong ka beningkong ka dekot ka bakat san nang tak ter kalenong ka baar ka dekot ka basho ter pinda pulia ko mangite bai kata kipau ba kini ki kentai ki long kita ki kentai ki bastat na kini san ngot le ngena kan mau kham tam ya ka shipra bat ka puwa ngiu i ya kata ka jing start ka bam ya long lok lania sela bat ka bamman wat la i kumba ka dei ka balong an hakamat ka mensim bamman bat buat bor usim paro kum juru ni kan mau pat ya ka her story jong ka wei pat ka kan thei ha ka ni ka kitab Esther ka bangi i kata ka de ka sim vasti bangi pet ka kitab Esther lenong ka beningkong ngiu i hakaru ya kata ka jing start ka jong ka ba ka kentat ban yo yala ka jing bha breu kum kata ka mar ban pen hun ye ki jing mut ba tho bria jang ka jing bu at wan bat bu at nam jong ukurim jong ka wat la udai usiem ina pet ka tu ka dekot ka ba khat ar o ban kat wei hadu khat ar dei na kaniken ru bangiken mau ya kanika sim vasti lan yo ya ka kum kata ka nong prat lenti lani ka nong sengru ya kata ka temperance movement kumta ban long shlur bat ban wan ra e ki jingkla ban long shlur hi ka don kam bangin wat shwa ya kita ki bakan jablei ban yo kor lang ban trei lang bat kata ka jing start blei ka badon hapo jungi kanang bangin wan ra ya kata ka jingkla ka ba ka ni ka team ka pensyong nang rim ka jingkal ka pensyong nang rim ka long kata ka jingkala ka ban kala sha ka babaha kata ka jingkala ka ba ngila ban ong ka bade ban sedang shwa nangi shimet batla da don ka jing melien nani kinu ki jing melien ki basniu ki bam ya dei duru bat kata ka jing im kristan ka jongi ngila ban ong baling ba ka ni ka team ka ni ka dei ka por ngi bangin kala kani ka di kapor kam tam ngiyo kani kapor menta kani kapor lockdown kani kapor ka bangi quarantine ni shong hayeng to ai bangin ya shim yaka bakade kata ka kabuk siar bangin long shlur pan pen kala yaki ki ka bangi yo i bakalong kam bakala la ha ka yeng ka sam ka jongi ne ha ka jinge dei shimet ka jongi batno ne lani ha ka imnang ka salang ka jongi ne lani pat ka balang ka jungi dan ni pat ki wei kumba kini ki kentien dadang ipet akan ni ka kitab Esther kelenong ka besau ka dekot ka bakat lai bat ka ba kat lai bat ka sau ka dekot ni kan mau kini ki kentien ki ba umo do kai ukren ha ka Esther ki dei kita ki kentien ki bangi ong ki ba u Blei u bakren ha u ta u bari u Blei kum umo do kai kini ki kentien ki ba umo do kai u ong ka dekot ka bakat lai bakat sau ki bau ong tu wat berkat halade ba pha phan kham laj ha ka yeng usiem ban ya ki jiu baro nambar lada pha phan ngap no jar ha ka ne ka por te ka jing yarap pat ka jing pelat kan mi ya ki jiu na ka wei pat ka jaka henry pha bat ka yeng ukpa jang pha pinjat no bat ei bat tip le se Palawan siya kata kahima kanang nakabenta kani kapor. Day kini kikintien na singa laban ong kaba lapen kelaya ka donut chong kay Esther bakan long shlur ban yeng scam ban tur shaprang. Tikum juru hakani ka jan miat nga khot yang ilang baro kam kani ka jingrakhe ka jongi kani ka women's week ding ba kani ka team lesekan ka khot yang kani ka por yo lesi kani ka jan miat yo don ki ba yo sngo ye kini ki kentien hapo ki jungi ka ba u Blei u jukran bat u pasiaw hapo jungi bangi de ban le ban wan ra ya kata ka jing kala ti kum ta kum ki khun kan thei ka don kam shisha yengi bangin wat ye ki ning kong shwa ye ki ba kin ja Blei kanang ba ka jing start ka jong u Blei kan kran bat kan hikai bat kan yalam yangi bat kum juru ho oi
yang ngilang baro kirunget jong kabalang bangin ya mi syakmat banya trailang banya nyokor ya iwe bangin ya snok ketilang da ka baduai kumba ong ke esta ba ka baduai lang bat da ka ba sya jeng it kanang ba ublei un pelat no yangi na kani ka kalam bat kam taman ka paru ya ublei bangin kelat bangin kan mau ki Jingrwai ki jungi ba unri un sumar un ai but un ai bor ya baro ki ba don ka jingket kli ka ba kamat do kini ki frontliners ki bangi ongma ki nurse ki doctors ka government ka jungi bat baro ki health department ki police department bat baro ki frontliners ki badon ka benta ka ba kraw ka jingket kli ka ba kraw na ka benta kani ka ri ka jungi kanang ba kin yada yangi na kani ka kalam COVID-19 tengit scam ba kani ka katin ka kani ka team kan kran yang ngiling ba kani ka women's week arajar arpo kan kran kan pen kan mau yang shisha bangin longkum kata ka brio ka Esther bat umodekai ki ba don ye kata ka jinglong ka batep brio tu Blei bat ki ba pan bor na ublei ban tur sheprang ban long kita ki bachelor ban le na ka banta ka ri ne ka chat ban rio nam ta ka apa yo I badan kam ban wan ra e ka jengla Blei na banta ka buram ka jungu amen bat na kani ka janmet ka Jingrwai ka bakatdo ka ba krendu yangi lingba kani ka team ka ba kerteng jong kani ka Jingrwai ka long shlur ka ban rai de ikun jong ka balang ka jongi iri salang kriam bala tho da I doctor me bari shisha wol flang bat ya ka sor bala pinbit pinbiang da I Mr. Tenshan kakutlat ban ha jing do jing komen nama jing riam jong uhaban yaki ban pindo pindam umordekai u ai men sim yaka Esther bakan yang na bintala ka jat ben real kam kenyala pdiang jong ki jing tenjo kayeng scam ha jing shisha kalom lang ya ki jubaro bancha jing lang baka ladangan yap to ai ngan yap Esther ka ku jing gochang hakmat us de ha utrai charging it but do I do ngai to shan ya to
Presyakat ma bantor Yang persya jing sneu jing ban ben Lo jing kum ka jing baman Bin ken kin jaling kor baro Yala jing em to kendo Parlok baik ngila poi patcha kani ka benta bangin penkut no kani ka program ke jongi ko mangalaong na duk mene ka bastang shisha kani ka program ngit scam kala long shisha ka bakar pang kham tam na ka benta jongi ki khon kan thei ka bangi rakhe kani ka tayo bro shitayo bat ka bangin sayo la sandi ru ka woman sandi tinga ai ngadap da ka jing sngongo ba ka jing snong men nga ai ku Blei ya ki baro kini ki bala ai gini ki Jingrwai ki jungi na duk kani ka female voice nang ta kani ka jingaseng kan thei na ka Balang Presbyterian lom so klo ka jingaseng kan thei na ka Balang Presbyterian madan tunting ya iri salang ba kham tam gini ki Jingrwai ba kila long ki balak loy ban ai gini ki Jingrwai bangin yo bangin pen happy hakani ka changmet te Blei un Kyrkhu lang yangi baro bat ngit scam ba kani ka tayo ka bakar pang jong ki kan thai kan long shisha ka bor bat ka jing Kyrkhu na ka manta jong yi baro bat ya ki khon jong ka Balang hi baro Blei nam ta ka buram ka jong amen tongin ya let lang ha Blei ka jing twai pa jing pa bne ngi ai ngo bat message si ne ka jing lam ka jong me ka jing don kat ka jong me bat ngi snong ngo ro ye ne ka por ka ba me kam shimna ino ingi ko try be bangi ngit scam ko pa be baro ki ba petling ba kani ka channel ko try be kani yo amat ko try ka ta ka jing Kyrkhu Blei ka jong me ko try kani yo amat ka ta ka bor ko try be ngit scam bat kham tam ki kon kan thai ko try ka ba ngi rakhe kani ka tayo ka bakar pang ko try na ta jong ki menang ai bor ki kon kan thai ki jong ko pa be ya ka ba makki ko try shisha kan long kita ki ba shlor ko try ka ban mi ban tor ban pracha khamat ko try banya try banya ket banya ba na da ka kam ka chome idwai ko try ba men Kyrkhu gi baro ko try ya ka GP assembly ki changi baro ko wai ko try bi ba dan ta ka ri ki changi baro ko wai ko pa shimti ko try bi na marking baro ngi pa na ka teng ka chang uchi su ko spetiang tam ba ka ba wai no ko pa to ai ba ka ching it ba ka chang Blei ko pa ka chinga ai ding ba khon chang uchi su kris ringkat ka ching slok ka chang mun sem ba ko kini lai ke belong ha wai Blei kini shang e sa ringkat bat ngi bat baro ba mane bat shakri bat pandan buram ka teng ka chang me daduk mata shi ki artaba bam chukotru amen